ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki Home Guard volunteers jong ka West Gentia Hills District kila berngem ban khang tala ya ka office trekam jong ka office Home Guard and Civil Defense ka badan hasor jowai hadin ba kim shim layo satya ya ka bainong ka bakila dep train ka benta shispa sapu kendai sngi ha ka por ba ka jilla Meghalaya kalamat ya ka jingsha linshop ha ka khlam jingpang COVID-19 haus nam 8000 arpo hado unius nam 8000 arpway Hagajing yakran bat kilat pathai khubor kine ki shispa khat arngut ki Home Guard volunteers jong ka West Gentia Hills District kilapan pauru kajing sngodio halor kajing bamyo ya ka bainong ka badangsa ana ka benta shispa sabu kendai sngi da ka bakno ba ka sarkar jalla kamshim la khain snap ya kajing tray jong ki ha ka por ba ka jalla kalamat ya kajing lin shop ka khlam jing pang COVID-19 Katkom ka jing atho jong kini ki Home Guard volunteers haba ki lejwat jing tip na ka office u commandant ka office Home Guard laptha yaki ban lej mi ka office u deputy commissioner hanre hangne la pentip ya ka State Disaster Management Authority kampat pelaj ya ka pisa hanre anda ki Home Guard volunteers ki la lej mi ka office jong ka State Disaster Management Authority la pentip ba ka office u National Health Mission kampat pelaj ya ka pisa Jing lai lu ti yong I rechami jing ek ne bha man lai ha po office yong Home Guard te la kam kan jat bol gi ter lai ha po office yong Home Guard komandan ong I Home DC te man lai I Home DC no DC wan ong pelek na disaster management te ha ni ti yaw da mu na jat lai ong I chamo ha yong disaster management te rai ong pelek na sarkar na ka NHM te rai ka nim pam yo I ka jing tip na ka NHM ka yi ga te Memputip imut katakan HM nakawang sutulap imen tangkam tebak ya pachat ki ida menelai keli ko tulap yang itu makam tebak kelen ki ini itu pachat ki nakam kan jat boleh ta nanti dah mut HM jek ti dah to chim ni gini garai ko wa taman kat aman le mut apa kak santri uyang I wau jubak ke sarkari I uyang I wau penpoi ke sarkari kata paisa lalam ni ko penpoi lo ki cha hoi itang ke jubak yo huni woro I gi kena volunteer dalam ko jubab ko bon ni ta po khasan tarek lam yo I kata ko amno ni ti ida rai be ida ko bi ko surong hang dalah no I office yang kan